Kani kediga Batisi TV, bat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Komisi benta ban pensuk yaki pait ba nong shong shnong katain langpi hakabaya dei ban penyo yaki marba mardi bad yaki weide ki jingdon kam leng baki dukan nakaliang jong ka hima nong man south imship kalalek ban panjing bit no DC ka West Coast Hills district ba unsha ban pleno yaki katto kan itali ki dukan hapo kayo langpi halor kaneu DC ru ula penmi ya ka hukum ba unsha ban pletang kumba khat artli ki dukan hapo kayo langpi daga ba ula betharu ya ka hima bagi dukan bat ki paj ba ki dei ban bur renti ya ki jing betha jong ka sarkar tang maria yo jingbet no DC ki bor penya hima ki la pentip sya ki trai dukan bakin sedang banwan pleno ya ki dukan ki jongki hapo yo langpi nrei mario sngo ya kate ka khubor ki brio ki bayang persya ya ki hima hapo ka jingya lam jong uba hindro samakha ubala jukam ru ya la de kum chairman ka right man saw ki la pen pau ya ki jing persya ka bajur halor kate ki jing tmu ban play ya ki dukan ha kate ka yo da ka ba ki la kamru ba kate ka yo ka hapo ka jing sensyar jongki kata kamut ka right mensaw om jong ka hima nong mensaw haga jingle jurip jong ki nong tho kubor selangpi man haga sing tho deng ka khat khandai tari gujleo arjar arpho lalap ba ki bor punya district jong ka West Coast Hills district ki la pha pahara bha ki pulit rengkat u magistrate hayo langpi khnang baniada bat plait na kino ki jingkulmar ki ban penthut pat ya ka shongsuk shongsain haga tai ka thain shusho la sakhiru bahagate ga sngi giladon hado khandai tali ki dukan ki bala pli hayo langpi kata na ki khat artli bala jit da ka hima nong mensaw bat ki bala ai jing menjuru dau DC ka West Coast Hills district ki la pli ya ki dukan kat baki south tali ki weipat kim shim la pli satya mila bani atu ngala bani atu kunne nama kini ki dukan ki ba pli mentai ki bani UI baro chikata nadu ko por ba usim ompat ai kanu ka ordar yung tasim kini la don lupa tede na kata habala don lupa ki dukan permanen nim kwa are ban penki lada dei bomdei ki dukan permanen cuan menta kumba ai bor usim nila ban le ya kata jingbet khat arteli ki dukan tendre kentup ya kini ki dukan permanen ki bala don menchua tendre ya kini nim nur ban penki kita ki balaj nang kini ki dukan permanen kimwan mentah ni ap ya kita ki balaj nang kita padel ada jia bakat kum gijing perbena ada jia balong yau katukat ni hang ni tidak lele minum sya le tenila ong te akmad yung disirum ni tingim sya dalele namar kayau kane kayau da ka jing stom yung paiba yung kane karaj mensawi thum krem yo bor na DC krem yo bor na ka district council yang jongi nim smo ya hap disiru ni la persya kane ke jing tho ni la halor kai ke nongrim nama dai mangi ki basang badang ya kane ke yo jong karaj men saw na du isnem rupo san rupo nriu te menta wan utasim hakasnem arhajar khat nyau uong ba kane ke yo ka hat ka dai ke jongi nila ya le bad asam hadu ba kibriu saungut kila yap kila thai kasnam hapo kane kayo kahat tementa kiwan kamong badai ka jongi dalalay ninum serendar hakasnam arhajar khat nyau tena po district council hi u market chung ka secretary po district council la ai jingbet ban pli kayo ko batmai ne kayo rim ne ya katangim la bano te tang shu ai order ban pli kayo hakata kapor kasni ka ba maki ki mud ban pli ni la apangi ki pai ba ni khang no ya kane te hendrai la dau tau ki mu pli ki yo ki batma ki wei ki jaka ni nom la ban khang te la do wan ban pli ya kane ka yo ku bumenta bale ki pli ya kane ka yo ku bumenta nga le he district council nga ong la da phi ki don ka bor hadu kata le ban pli ya ka yo buko le ban pli ya ka yo hahim no markat kum ki di komen yo sim nadu simria Brahma Putra mensuala itu hi ke district council arhajar kendai tung yang kum leadership jong kene ke jaka badla itu ru ya kene ke hima baro kowe bad hadin kata ni kerpat ke district council baka district council kan approve no ya ka bill jong kene ke raj mensaw tinila pha ya ka taru hakata ka por ngim syam ai syu raj mensaw nila ai nong mensaw leadership
Terima ba ya kata ka biru nilayo ki kupi bala depas ka haus. La depas ka haus la pha ka government badang menin tiyo ngi keli ya kata kampat penthai na ka government dang sakut. Em ki jung poi jung ki hang ni ti ki ong marang ni ru ni da ka baburam mo ya ki kulit jung ni ti ki maki pada haki badon ke jing ti kena baru arliang. Tele se ki jung wan jung ki na ka benta kata kalon an order ka ban pe je ka suka sai bakin nam don kanu ke jing ya ka jia ma jia. Tingaru ni yo pe ba jung nga ong kumta. Te ni ai be da ka ba jai ni le be je ka nong rim ko ai ka ba ni le baru kata nyindur kamban kran batno am ka jing ya berngem bersite na kaliang jong ata ngam yo snow sisa kan te ya pe ba na kaliang jong aru nga ong kumta kim dei ban syukran kinu gitin ba penmong yo nu briu lene para yok para jormo ni ai be ya ka kam le jong sim ai jumu ding ya ka dai tare jung benai ba kan sujit swa ka to kan ki kan Din itu đại theo quên tổ ai thì nhà chỉ thảm được cân đòn nằm tại từng căn và tiền tuần tệ thì hadin itu như là chết như là thải thì tôi không căn được cân đòn là thạo thì gì thì hadin itu adalah được chết ni lah bisa apa cuma omne itu dukan kila song dukan kila di sini untuk te kidon betul lagi dukan ki bom semla hari udah buat kaji bom pli ke jongki ngatharai sudah tangka tau simat jongki ke bagi mula bentim dese kala bandil ba bisa pensitin hano maka donga ham saya kubur ba nang nang tai ba ini kiba persyak yo aktivis injumi sahima yong isusuban agata hanaba nomlong ba nomsyak yo no bakinwan sungkan antara sini manu tharai kita berpersyak pula ini thulam pula ini kijong ba hindro sama kha kijong ba swing kidai kibadai kumki ai kiba kam kiba yang daerah nomsam ba hindro ba kam yang daerah charman ka sunara nomsam ki om hana ba nang syak man takasni ban sungkan yang no bat lada ken lada kin snap ki kila ban pistom iki Aisyah kata ke jing snow kata jing benar kalau persyak ke ya jing bisa jing disi. Kalau kane ka lockdown baka sokar India kala penjari ya kane ka ya ka benta bagi pajba apa ka hima tila siam ke jing kalau kane ke jing siam jing ya ka hima nama ba omdon bukan omdon yau omdon habar ki jaka nomor kata na kalian nonong mensau nilai perkat sami hal kani bahalor kini kijing jeng ki pajba nilai perkat ba ngide ban thok sa audisi da ka bakar par audisi hato kalong ne em bangin li no kedukan kami bu no kedukan katu kini kedukan kenang ban yo marba om bangin pli ya kaya hanre tang ban yo marbam yang ki pajba halor kini jing kerdu nama kimdon kimyo syuk kijing ki marbam abar si kata lain teh kayak kene kalau ni kijing kumta kum kahima ni ai di thok audisi la menjur han halok kene kijing menjur audisi la ai sunu ko dan ia usian bar kahima bapin ni kene kidukan bakin bagi ya mah te hadin kata na kalian jungi kum kahima ngilale ya kani nimtip ikai ke ban saja lesim na kalian cung disi ula bantip ya kaham saya nang no hanre na kalian jungi kihima ya kita kibawan nang no nimtip dan ini libet ya kedukan libet ya kedukan nambah kipan bakin yo marbam dan ya kita ki ham saya kemudian disi ula tiphi ya kata tiphi ya kata ni kiba ya baik ya kajongka kendon bagi budisi balik ya kepada